Ya kamet jong uba latip lang khat kongor MDC jong kanok thamai ubra khlano madaka jamit apo civil hospital Shillong lapen no nakani ka hospital chika yeng jong u apo nok thamai hawa penket ya kamet ka jong u la sanran daki ba yeng ki ba sambat kumjur ki parlok ki parjor bakin no kershan jong nu MDC bala south term jong kanok thamai constituency ki paralok ki parajor bat kumjur ki no kershan ki jong u ki balawan mi sapo civil hospital ki lapan pau ka jing sosi ka bajor bat kumjur ki lapan pau ka jing benlut namar ka jing klatno jong ni unong ikmat jong ki ka bagi babun ki lapan pau ba uba latip lang ulong sisa uta usyakri pai ba ubon ka jing ket khli nam ta kasno ka thau ubon ka jing khli nam ta ki pat ba bat kumjur ubon ka jing khli nam ta ka ri ba ka jai ben rio kilo ang urang dan sisa ka bun ka por man syakri ki pai ba ni namar ka jing ban jur ka jing pang ula khlan no nakan di kasla pat thai ikamet ka ju lapan ket ka ambulance haran ka jing senran ru ju ki bahiyeng ki basam bat ki parlok ki parjor bat ki nongkar shan ki jung laru ban kado hangni badakan ni ka jing khlano jong bahe latip lang khat kongor ka khazils autonomous district council ka du no yek arungut ki MDC ke bala remha hakabau ba tinwal khar MDC jong ka shela ula khlano aka arab sautari kujaliu jukas nam arajar arusau